Voice of the People Party ya sharp jo party ka sharp jo pra ka barok ngi tiplut ha ri khasi bat kumjuru ha kaleng dari India buat ki ri ki basabar jo dari India ha banga keren gum ta kam de banga keren kop keren sarong kalong ka jing shisha ka ba crowd don shibon bha ki bri ban sabar jo dari India ro ki ba doi nam ta ka Voice of the People Party ki ba yo i bare tang ka Voice of the People Party ka balak ban long ka jingerman ya ga jat menriu ye nong bangilong dei nomor kita ki nong kersan ka len na lendet jingi ki ba ga jingkersan ka baklan da ga jing pai ga juki show blei tengi ne pertalang hagani ka por ka bamata ya ga sharp jaga party ngendai perta jam nadu ka dono nadu ka mensim bangin yo nomor ngan ong epi idang keli rang basnong yong pilek keleng pim thai oh habatri nadu ka mensim om juthai deinam deine habatri nadu ka mensim om juthai Kanu ka kam ba fitrain nadu mensim kam juthai nama kata raw ngitrain nadu ka mensim namar shisha kumagini ki hep ki baret ki eat yangi ki spice ni nilong ka jingkerman yeki nyen hapan le hop narta juki showing in late no nagani ka sala perthai tingine perta hagani ka por ka pamenta hapra sashi sin hapra Ublay ishbon, ublay on kurkuya pi, iwe pa iwe.